Nakaliang ka RiKhasi channel habakawat binya ya kadaw tenrai lalap banadu bakibor pinya kila pinkalano ya karukam trekam nakawet shaka dry process wala karukam penmi kala khamjur hindre kidan patbon kijing e bakia kendo habakran bagi katu kat ningut kinong penya jokate ka karkhana kila itu bahado mentahi ka jingdawa ya kate ka dewbilat kadang jur hire namar kidaw ki babon omla satya ban pendap ya ka jingdonkam Halor kani nakaliang ka RiKhasi channel kalayo banya kran barupa HB Nongsiej ubade chairman jokate ka karkhana barula batay binya e Donkam Kyrkieh ban Pynkhie Biang e kate ka karkhana lamar ka dewbilat ka bapenmi nangni kaya pher ki spasha habainu jor bar kiwei Ulai thuru bakadaw tenrai ka bokwa ban penne e kate ka karkhana dewbilat kade namar ka jingpenmi e ka dewbilat ka babhata maha ka jala Ka jinga perang ne ka OPC Kadai ka semen ka bala klan ba ka risu. Bat ka dor jong kane ka obisi na ki we pat ki factory ka bapni ya ka obisi katam dor absan maka. Ndai ubriu juni suthu tang bala dai ka semen uthit be upunan kam ya ka batat. Tip ya ka dor ka jing klan tip ya ka dor jong ka jing ha jong kane ka semen. Dai ka kane ka daw ma ko ban ajim ba ki nom thit semen hi Kide ban perkhat bat de ban datep ba ka opsi ka ratio jong kani kala biang lut mo kala biang lut no dong sedong nrei kani ka PPC bade pinda pek ka berni jong kani ka PCC bat ka OPC ka khamret lo ka kham iduna namar kim pendon kam yo ne udupe mo Une flash eyes bala ongno kumdei utu udupe bala sarjek na kino karkhana ki thep langang to ten de ke ibun usmen rei ni kranti bagane kasumen MCCL ke jongi ni lale katala hi ban penbiang ia ka kilo mo ka kiji sampo kiji mo role sra maduna sikiji la bantam sikiji Nrei nginam la ba kaneka semen jong MCL kanduna nama ngila ya tik ya ka jingkau te ka jingya perang de la da pe ya ka berni ka khamdak jong kuwe ma ki pendan kami ne fly us ni te ngim kan pendan kami yo ne fly us Ulo ang balada ka sorkar ka ay tang shipoglur unot ban kam bakila ban yeng biang halaki jong ki kijan Daga bakantu juri ka sorkar jalla bakan shimkia halor kate ke Donkam Kyrkieh ka karkhana basyan hadin balakut ke election kinse shong ke jalang joka board hashua bakin pha e kate ke jingterwa ka sorkar ban ai bai seng biang Subuno lada nganang syong mana nganut ban kranti ba nang ne smak ngila ban jeng hal jong kija lada ka ko ben kan ai ni spoklu kum ka bai seng akan ka pot ngila ban jeng hal jong kija Lada mata kalau kumang iyo ya kedukan, ipli dukan, klaim don ko seng, kumnote ngila ban punya. Ni Donkam ya kebaisen. Dengan ngait ba kasokar ko ngapol kan simkia. Ban kanton kata kajing plan ban ong ban properties no ya kanile nga susi. Nama kade ka factory ke ban ningkong apo Meghalaya. Kasokar ko de nang penek ya kani. Kebapun de kemsua mau kinong lekai sang pekai sponsora kita legu ban kwah ban lek baik ya kena ka factory ini kada ka bala donam ma ke por miswa te balik kena ka sokar minta ka ban penduk no ya kena ka MCCL kudungi rengang ngai bakane ka sokar ngatrai kan don ke jing kitkli nang mata ban penek pensan ya ka hop ka diti ka ba kada ka banin ka ka factory po ka Meghalaya kudungi Shua kani uba brol ulay thu baki MCCL watla menta kelas dang manyat penban kampat la mentre kam tikana na marbon ki jingduna uang rubah ki snam baki dang penkelai ka machine na ka wet chaka dry process ka blashim por haduh shi posnam ki hab bait ban siu ya ka by boarding kumju ya ka by nongtre baro klam dan ka no ka jingmi ka balong ka daw tan rai halor ka jingsa kut tulop jaki bon ki nongtre ha ki tu ki por kan syong biang ka board meeting Karsa syong no agani kisi te kan Pynkhie ia kani ban pan biang kani bisa ban le bai kek mak kumalang mata kani ka factory kalayat ba PE bang ta ka ki machine ru kalayat ka semen ru kalami ba kindan ni di maintenance bang Donkam at least lang yo
tangban le maintenance ni ladang yo atlu tengkaban maintain sekali kemut kalalong smooth running mate. Karkum ke Jethu Jau Chief General Manager ba Kiling do ulo ang ba ke MCCL menta malumala kapenmi ka balai spa haduh lai spa san photon chisngi kata ada kam don ka jing thu dah kitiar kitar. Hadir ni pendi ya kan proses pertama ni di long pada yo on penyai bah tak accommodate nang kendiak benar ni ta maka asam khamlong ke sistem ke production ni di rojari sanajan rojari sebenarnya ni lah yo Pois portlang por you la dunagi maintenance breakdown por you khambon ki breakdown maintenance portlang la kham yai bahal khmi ka production kham improve Lada phai pat shiki nong trei la yo jingtem bala kumba phra banai AA ki nong trei kim pat yo lut ya ka bai nong trei jongki kabla bu iki ha ki jing e ki bokraw ban pe ya ki yeng kasam Ki babon ki nong trei ki pen pau balada ka sorkar hi ka kwah ba katei ka karkhana kan la ban pen mi hi ya ka bai nong trei bare ki jingnan kam baro dan kam man pelut shisien pelut om man chu ai bai shun Lai thuru bahado mentahi tangman siu tulab ikilai spa lai phungun ki nong trei manu banai ka poi be palat shiklor khatsan lakte ka belong ka jing e ka bakraw lada ka karkhana kam pala ban yai baha